Kadukhat ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights MSCPCR kakong don akor nyota kelayam rangba hakapor ba ajingkren hakajanmit jongka kat pratrik risau arja arpsan hakapor ba pelong ya kajingtang mombati ban penpau kajing ngolem halur kajing syap penyap u hebrid kershan bor kar mudai kepala jia hakapratrik risau ha kajingkren kakong don akor kelapen pauru kajing ngosi kabakrau lor kajing syap penyap jenggi kena kibadang lui hakiriu terang senam kala ong bakas ngolong kamensim bat kam ngola aru penpet ya kadur kmat jonggi kena kibasyak penyap namar bakidang long tang ki kena Henry kila du la kajing na kajing syap bethat jubor hakiriu terang senam ya kan kajing tang mombeti la pelong da kador bas nong nongra hamadan football ban penpau kajing ngolam halur kajing syap penyap dusman jong hebrid kershan bor hakiriu terang senam ha kan kajan mit da kispa ngut kipat ba nong shong snong ka nongra bat kipana marjan snong kilawan banya shimbenta ha kan kajing tang mombeti kumban shupen kenmau ba u hebrid kershan bor ulajar ngai ha kajan mit jong ka pratrik risau arja arpesan bat hadir lap ya kamet yap jong u ha ka step ke babut harut kesurak naklau maupan katanat pulit haduk menta kampat shim la yok kem satya ki riu beman ki badan kti ban shim ya kajing jong uni u hebren ha kan ka janmit lawan ya shim benta langru da ki bahyeng hasam jong u hebren kershan bor kinongkit kam shnong ki dikhot ke MSC PCR ka MLA ka malki la imkhra ka kong amprin lingdo bat ki wei State Commission Protection of Child Rights, ranking training tatlang batka Child Welfare Committee, baro ki reports ruki wan sangi, bangi ruki yo lo di kijing tip jing kini kijing jabara. Di kanta mentang sing aku wan kershan hangani ka kasnang jing fi baro. Kantam ai kumple gini girang ba snang gini ginang pre bagnang girang ba dong ba secretary snang jangani kanang ra kantam bagi la pelong ya kini ka candlelight. Mau banyak hang mesti nak benda ini kena ada bentar orang apa yang kadang kemat jeriru kapang kemensiam ngarung ada kami kibun mati kibalang kemiru bansuduk ni kami kami ni kena insyusha dekat nak kajing kami iba kajing janji ben kum kiwe ki kena ngakamut ban jing sisa kan secretary pawan yang ban kesan ngakam ngakamut tu kai pai dengan ban kren ngawan ni ban kesan sulami ki bagi ngasan janji ai ka jing suki pendan kan hamon brand cuma ini belum hilang brand misalnya minta nak jing slow kan hilang kami bahkan sedikit jing hang nang bangsa bangan pergi masuk mi kedi ke kubal hai ke media nak hampat nak si slow nak sim badal apang ka donut apa ke donut jangan badong ikan nak badang kat ni senam men sudu syuk babai andai kun commission apa tempat yang baro let's say di don kibat kiwi ki cingcai ki kana bumi syahmat let's say yo pi ong ba kulit ki le indri ki kulit ki le ba ya ka duty jeng ki ba niru da pisno ka don ke jeng happy kami kena kilaban wan sa commission tapi gua ban betek ketang ni ling ada ong ki gua betul program bagi bos ha ketika leadership bagi pun ki bacingcai ki kena dakim gua ban pentek ki kemi ki kepane ki bahaya ngesem ne baca ha skun ne hai lu kejingca kilaban wan pentek anonymously syaka state commission bagi rugi kloi penyerap fi ni ai jeng kesan kepala IAP what you do jeng keman do don kat lang mat ni training kat lang mat pi kam
kadai ka wei ka bayarap hai api let's see if him la ban shania ikibahi nasan kasnong ka kloy let's see if him kwa ban pentik yano hasnong ru wan singi commission kadan ru ka child welfare committee ru ka bakloy ban yarap ban tha ban pentibit ya ki khana ban counseling ki aila ru ki khana ru ban puli bakin pendap ya ki jing puli ne let's see ki khana ru ki dan ni ru ki jing jong ki bakin kwa wan singi commission ni ploy ban yarap ki fi there is no program na kalian jaga commission kan bagi kuat ban penyak senang ba pilawan khat ini ke commission ni kulai ban yarap ni kulai ban ai ke ti kamon mat ke ti ke yang ye phi baro to wat to checkerman kani ke jingjai ke sanron ru ki pulat ki la le ha ke investigation to don kan lang bagi pulat shania ai ki pulat le se ke ek bagi le maki min se yo ai ka jin ke justice na pantai ini ke san ni penting baga news baga don ka jing sha penyap ikitik armut ki khon jong ikong karbuki life way me arbu ndai trik ujun ni i biang sai ka way pat ka jing jan ka jing sha penyap jong i happily nong cloud khat sau tarik jong gnai September pat ni i ya ka jing sha penyap jong i hybrid insapira lingdo mau nai bat menta tang hadian katu kat ni tayo i sai ka ni ka wei ka jing sha penyap ka bashir kai bat kata kalong ka jing sha penyap ya i hybrid kirshan bor karmudai tang khendiat yang hang tu i sai ka tu ka jing sha lai be jat bat ka jing sha penyap itu i kentai nang the ko i hybrid nang the nari boy aba pai shikini ki jingja baro ki baja ha kini ka chilla ka jungi ni i ba ka don ka jingma ka ba krau ha ka ba ap ye kini ka ri bat ye kini ka chat pen riu ka jungi kadan pun ki ek ban friend tang ba ka de ka program ka bangi la pen bai kerpang tang na kumta kini ka kam dengan am friend lut menta ka de tang ka jing pen pau ha preng jungi lang bai pi bai aba ngapai shaka census ya ke jingdan beriu jong kini ke jela jongi aga senam arja khatwei atkum ke records ka koi kumba arpu pralak menta ka jela ke jongi ada kamakla kan poisa hapo sau pulak bat ngamtip katnungi perkhat bai kan ya katkum ke records ka statement ke bangingi iling ba ke records ka long ba kumalai lak ki kena khasi jongi ki yadi drugs lailak sai perkhat tarai posia lai pusam hajar tam ki kenthai khasi jongi ki yadi drugs kita ki dei ki bangi yo jingkhai nyempat bu jingkhai nyempat yo jingkhai ya ki nong khai ya ki wei pat ki bedi drugs bat i kumbang kadon katma kabawan na po na kabanta kani karwi bat kani kajela ka jungi ngai shirkai idai kajela ka barit patam henrei suki ada kalong kumni bat kaya ja kumni kadon ka jingma ka bakrau ka baap ye kani karwi ka jungi bat i pai shi kani karwi ye kren om tang ye ka jing sha penyam ngai tang ha ka rekos jong mentau snem peni kadon ka jing sha thombor ki kenthai kadon ka jing sha leben ye ki kun kena lagi bahaya ki pasal kajur shibun ki jaj jing sniu ki bangem la banjer lut ha kani ka miet chong kani ka por but the boy she say pe kadon ko ke jaka la jutip ka the place of zombies ka jaka ba im kini ki zombies men shwa ba ngape ki zombies nga perkhat ba ki dei tang po television bat kani ke jaka ka dei hantia Afghanistan ka has street menta ka perthai how drugs ka jela hantia ka bu ye kita kinong di drugs ha ka we ka tanal ka kenja mo kenja krem bat penepet ye ki ishar kai ka athliu ka dur ka dar baro ka we ki ksoro ki drugs ha ka jaka but imam ada kani kajing dia di drugs kajing kenrai kajing senior kedangai ja kani keri kejungi
kan Muslim syu akan ikari ke jongi dan kelalong kari jong i zambis pek perman maha ya lagi jong ki khun ki kiti ki jong pi wat nong ya pun kam thamban pek ya ke e baja ke long yem jong ki bai teng teng ilai pun kam pat palat pan pek ya ke e baja ha ke long yem jong ki bai i bun kam pan pek i youtube pan pek ke e baja shi ko bai pat ke shlong teng teng kum ki kme ki pa ila klet pan penlut ki kapor ke jongi pan pek ya lagi jong ki khun ki jongi ki dong kumno hikai iki khun penlut por bat ki hikai iki aga por ke badai namara da temtre ban hikai ki khun ki jong pi kadon ke jingma ke bakram bat ke jingma ke lomba ke ni ke perthai kan si hikai iki wadala hikai ke ni ke perthai iki ken no hikai ke babha kani ke perthai ke bangi im kalong ke besnio kan hikai tang ye ki besnio yo alat banyak keren bat katu kan ya ka jing home school jong ki kimi ki pa akan ni ke juk ke bangi ni im nanta idon ki khun ki batam sneng idon ki khun ki bom tre ban ko ngo ki kimi ki pa ni kendu e kata wat halaki jong ki sem ki jongi ni encounter ni kendu e ke bakum kita ki jajing akan tu nomor kata ya pi ki khun ki para ki human isamna baru jong ke dikisno bapnong kita ki khun ki bakongu lagi jong ki kme ki pa ki jong pi namar ba ki kme ki pa baru ki ramba aku ki ski kin selek no na ke ke pertai kalau we jong ke ke wi pat ke chat dan rio kadon aga ki ke jong pi le don akor ya don akor wanra beng ya ka burom jong ke shnong ke jongi wanra e ka burom na kam na ka ni ka wi bat ke jella ke jongi knang ba ka ba kum kini ki ja jing ja kinom ja shu a ka ni ka wi ke jongi Shut up.